Kubor nakaslem jong unong san hima. Kinong yalam shnong jong kanong ra pelun mental sngi kila penong de gajing yat pat ba ringkat gajing perta bat jing tho ban pen pawe gajing sngo si kathang ban pen rem jori urunar ubalit ban thombor e kwe kalong keme ke ba armet ke balatip kerteng kum ke kong elana lingdo mau plang ha ke step jong ka khat khanai tarik uleber haja arpasan hajan jong ka kat ling sun ke badan ha umrai kum berchupen kan mau biang ke kong elana lingdo mau plang kala sha thombor ha urunar ubalatip kerteng kum ukar shan lang marngar ubalapanan kam do ubilor bia balapat ringkat bat umau kat hadu bakala mensaujur bat keni ru ya kapla jongka kat ba kadang letre syakati kat lingsun umroi hakapur prabeje menstep kat hadu bakan de mensaujur hakani kijinya pat ba jong kinong yalam bat pat ba nong shong shnong kanong ra pelun dalam khmat do urang ba shnong uba pi dekhar kat ba nak liang kilong kemi pat lawan benedan ringkat lang dakakong ti makro nolor kiwe de kirurang ba kilong kemi ki samla bat ki khna skul na kisau tali ki skul ki badan haka shnong nongra nakliang jong urang ba shnong uba pi dekhar lembat ki wede ki urang ba ber kilong kemi kilapan pau ke jing persya bat pendram juri uti urunar ubala nut ban thombor ya ketika long kemi kat hadu bakana men saujur bat ongru bakum kini ki jingja ki wanra ya jing shong sier ya ki pai ba nong shong shnong kamtam ki khlung khna bat ka shnong ka than hi baro ka we kite kinong yalam kilabu uru ke jing kentu ki pai ba nong shong shnong bakin kiar horket hordang ni kum kini ki jat kam ki bawanra nam sniyo ya shnong ka thau barban ai ya jinga trelang ringkat ban rat dingkhong ni kini ki kam sniyo hapo ka shnong ka thau ban wan ra pat sashi sien ya shong suk shong san ban mahamru ban le rak bating ikinong le kam sniyo la dalap hakini ki sngi ban sawan shushu kini kinong yalam kilukan turu ki para nong shong shnong bandan ya jinga teli melon ban ya khunting ban pendu kum kini ki kam sniyo bat ru jing di penbuat kum ka kiat udrok bat ki wede namar kum kinong shong shnong kidon ke jing sngu khya ke bajur halor ke jing stang kharoi jing kam sniu nakapor shakapor ke balpen shong sier ki pat ba wat bakin yat hakilin ti shnong ya rakyat ni persya ya rakyat ni persya ya rakyat justice we want justice we want justice we want ni kum kinong shong shinong jong kani kadong mo khamtam da ga ba sa ba shong kani kadong jong ni bat ga shinong hi bro wei ni pan pau ni khat khna ni ki karali ban long kani ka singi kum ka wei ka jing persya na banta ki jingja ti ba la ja kani ki singi bala tio bala da khat pratari jong tau nai kadan ka wei ki jingja ka ba la ja hang ni hapo jan airport ni ingi kum kinong shong shinong ngim kwa kan bakan tengsyo kan ka jingja nang ni sekman bakan ai kan long ka kan kunna tang ni tang sin mo bat kidon ro sibun ki jing sniu ki ba asdang kharoi hakani ka dong ka jongi bat hane ka sinong ka jongi te kumta ngi na kaliang jong ki nong penya jong kan ka dong rengkat bat ki jong ka sinong ni khot khnang ki ka rally ni khot khnang ki khna school kum gadak ban pen ki jing persya ka jongi ya kata ka jing sniu ko ba sedang merwan kharoi akan ka sinong ka dong ka jongi jong ka shnong nong ra pelun hi barok ko wei ngi sngo kemen hadu kata-kata kani ka sngi ke bang leyo ban ya pendek kum ni ban ya ya kani ka rally ban pen pau ya jingi persya na ka benta ki kam sneu ki bala jujia ha ki por baro hapo jong kani ka shnong nong ra ka jongi kum hakani ka bajia ya ka tu ka wei ka peralong kemi ka bala sya pensitom hang ni hapo ayu bala sya thombor hang ni hajan airport nang ta kidon sa kiwi de ki jingja ki babun ba ki basya thombor ha ka ba ki syarif ki khna ki badang nyausnem ki khna ki basau snem kum kita ki tingi don ke jing sokhya ka ba kraw adu kata-kata na ka benta kum ki paralong kemi ki basyang hapo jong kane ka shnong kum jor ki long pa bat ka shnong hi bro ko wei bangi don kam ben pen ya kane ka jing renti bat ka jing trailang na ka benta ban rad dong kong
kom ya kini ki kam snew ki bajuan jana kapor syakapor tengi na kaseng long kami ni penrem jur ya kini ki jingja ki bawan ha ka shnong ka thau ka jongi bat ha ka jaj benreu ka jongi ngi kwa ban yo ya ka jing im sok im san ngi kwa ban yo ya ka jing bha jing miat ka bangin lek ngin wan kan nom long ka jing so sir ha ka bangin lek da ka kejat nengi lek da ki kali nrei ha ka ni ka por ki bamenta yo isi bun ki jingja ki ba ngi so sir wat ban yaj marwei arngot da ka kejat lane da wat da ki kaliru ki don ki jing pen ma ki jing pen trim kam tam ya kitu ki kena ki badi drugs ki badi kenja ki bala penslur ban le kom ya kini ki jajkam ban batbor ya ki kena ban tombor ya ki paralong keme ya ki kenthe ki kon samla ki jongi kom tangi dan ki jing sukia ke bakrau sibun bangin ya yang persya kom hakine ki sengi kom gane ka sengi ka rali bangin ya yang la nadu ki kena skul ki samla shinong ki long keme ka shinong rang ba shinong bat baro ban ya renti lang ban nyom ban tombor ban pendono kom ya kini ki baro ki kam sneu ki bala kenrei hakini ki sengi kam tam hakini ki shinong ke ba ke jongi kom ta ngayang hang ni ban ya persya ya kini ki kam sneu baro ki badon nadu ka kiat nadu kenja nadu ka drugs bat ya kini ki kam tombor jong kinu ki brew ki ba don ka mensem ka ba reunar ban tombor ya para brew tang de kini ki kente bam siap ting syu yano bat nang ne syakmat lada jia kumno da kijing renti lang ngin tom mi kini kijing baro kublai sibun Senong bopej bakmi yang kena senong nongra borok kuai nongra pelun kejungi kabang sungsi kalong naduk ke khat pratarik jong matau penai mat arajar arpusan ni layoi ya kejingja kebaja nepo airport lembah kejingmi no ketuka ki media ni sang halang ki media ke bala penmi na liang jong ki senong samla muroi pelun re ngina kaliang kesenong ngidom ngidap da jing sungkia bakrau halor ketu jingja ke bala dabja ha khat pratarik dan re ngila perkhat na kaliang jong kesenong rangkat bat kilong kemi ki khun samla kan thai bat senrang rangkat bat stip committee hakan ni kasingi bangin pelong no ya ka rali pajba dalam mentah kesenong kejungi bangin mi nadu ki rerong ba ki khun samla kan thai bat senrang ki kena school komta terter bangin pen im yang ni ka senong kejungi ya kejingja burom hoj ni ladon kejingja burom ba umi gau kena ujungi nang ni ukun ti jungi balale ya kini kam sneu obla pen mensau ya ketika long kemi ke belajar khat pratarik re na kaliang kejungi kesenong ni ai kublai ya kum ke te long kemi ni ai kublai sungulem ba kanyo no jing ko jingkhia nang kermen ba ila pat ban tre ban kta ban le ya ke badon kam kerpang akan kesini ai kublai na police department umroi PhD kamera kebala simkia nadu ke khat pratarik banyadon rangkat bat kesenong banwat bantuet yuni ki balik kam sneu ngayui ba ki police department hakadu kan ni kesngi ke ba arpu pratarik menai balai arjar arpusan ki adon rangkat bat ngi ki sanran rangkat bat ngi kum kinong senong ban ya te lakam lang ya kene kejing sneu ngi na kaliang kesenong nginom kwa syu ba nang ni syakmat ba kandon kejing sneu nadu ki reurong ba ki kun samla ki long kemi ki long kpa bengindon kejing ya trilang ba pidei ban ino no horkit hordang ya kini kam sneu lakade hakakiat udrok kenja lah kano kebenta ki jing yadat ya syo si senong si saw to yari sendong no ngadakan tujur hakan ngi ya kinong senong bi ki jongi iwei pe iwei ki bayo sngo yo sngap ya kene kubor ke ba ngen penmi ya kene ngi kan long kubor si tendong skor ki jong pi kinong senong bi ba berat lut no kita kam jing sneu nang makanwan ra ya kayem lang salang ke songsup songsan ha ke senong ke tha ko jongi ya khadu ngai kublai ru namta jong pi ki press ki media ki ba sim yang kene kubor ba ai kene kubor la se ba kene kubor kandalong sisya ke jingger ku ya ke senong jongi
kandalong sisya kata kajing yarap na menta kinong sinong kejungi oh ya kabaladap jak ai ka kanja renga dak ai kublai ru ya ki nong sinong ki bapara marjan sinong bat sinong nongra jungi ni bu ya piru kejing kerpat bapin lum ting nom sir bapin rung pin mi pin lek pinuan hakane sinong jungi nang ni sakmat ni dak kermen ru lada kino ki balek kam sneu om bengin le tang menta kasni adin habur or dangilap ngin le ngin siem ya kesenjam ke batan bangin ai ke batan ke oran na menta kinong sinong jungi om tang kinong sinong le se diberi ku bana baru bakin la banwan tombor hakne sinong jungi ngin nom sia dalilai ngin weng sunan ya kenika jing sneu ke badon hapo sinong jungi bro ko